ya roi trai ning kong eng ai ku ble pi baro ha ka ni ka jan met bat ke ek ka bang akwa ban share shapi kalong ba ya ke ek ka ba u men sim u ble ula hikai hanga ya kata ngakwa bangan share shafi bat leng ba ka ni ngayo mat shisha shibon ki jingker ku tinga da kwa ba phiru pen trekam lang ya ka ni ka banga ngalale bat kada long shisha ka jingker ku we pi te ke ek kata ngakwa ban yet ho ye pi te ars na menchua ke ek ba ja ngalayo ya ka top up san potingka ngalayo na po madan bat haba ngala shim me kata kala dot ka jingkren ha ka dot nut ko jonga ba yakni ka pisa nganam tap chaka pla ka jonga henry namar kitu kibriu kibalaja yakni kidon ka jing sngo benut kata la da kidei kibapli kibaduk kibasuk namang sngo tho kibapli kibaduk kibasuk haba kija tang shipau tingkaru kadon ka jing sngo si ha ka men sim ka jonki te san pau tingka lada dei bakim dan pisa kila sngo benut haba kila ja te ke ei ka banga ngalale bat ke ei ka ba men sim uble ukran hapo jonga ngala shim ya kata ka top up bat haba ngala shim ngala tap no hapo ka mobile jonga ngala use no mangai kata bat itu pisa pat san pau tingka ke ei ka ba ngala le ngala duwai bat ngala ong try ngate ngam tip kadika top up kadika jono bat da shisha ngamla shu bangan pen pai ya kadika pisa namar ba ngam tip kadika jono henry mete try ba kadika deka jono bat mete mela ba try ban pen pai pat ya ka ka ba ini ibriu ilaja ka ka ba ngala le ngala pen kentang no ikata ka pisa bat ngala tap no syaka plajing aingu bat dang ayo kino kitiar ki mobile la ne ki ngaju pen pai no syaki te ki brio namar ngala ban pen pai te henry ya ka bayo na suragru ngaju le akumta ngaju tap syapo kapla jing aingu bat ngahikai ki para ki jonga ngahikai ya baro ki bajuan ha kani ka jing syakri ka ba ngaju ai ka jing syakri bat ngaju hikai kumta ba lada pilet thi jing thiet la si kitu ki brio to hapo dukan kumno ki baklaban pentam ya ka pisa kim dai ban kwa bakin tap syaka pla ka jongki henry bakin let ban pen pai namar kam pai ngi bangin kwa ka bom dehi ka app ka jongi te ka baja ha ka jingya lanti ka jonga ngajule kumta ngam chukwa bangan chim wat tang hiting karu jongno but what ika banga yo na po kandawru ngam chu tap syaka pla pisa ka jonga henrenga tap bet chapo jing aingo but ha we ga sngi ka banga dang let I bible study chate chapo lo mau ba ka ega baja ngadang up ite ibre bon wan shawe nga te la sha to ika mobile ka jonga kani ka banga use menta but habala sha to ya kani ka mobile ka jonga bat ngara artli ka mobile ha kata ka sngi te ngala phone no hi da kata ka mobile ka da ka wepat ka mobile ba ngala pha duai shiki parlok nong duai bakin duai bangan yo pat ya kani ka mobile ka ba ngala ja te ngala let ban I bible study bat ha kata ka jing let I bible study ka jonga nga klem dan kanu ru ka jing sngo si nga shakri ba ya ka tien ka jong uble ba ka tien ka jong uble ru kalong be ka ba best ba ha kata ka si kam ton jing thut ru em namar kata ka jing ja jo kata ka mobile ka jonga kam syam penlong yang bangan sngo si lane ba kata ka khubor ka banga kran shaki bakan don kanu ka jing thut re baro ka yaj ben anda la poi shi yang ka bangala le nga dem khosi ngala duai ngala ong try me I ba ka shakri ka jong me haba ka yo ka pisa wat na khandau ka bangam tip baka ni ka pisa ka de ka jongno henry me yo I ba ka shakri ka jong me kam ju kwa ban shim bat ka ju ai no sha ka kam ka jong me ba me pat man pen pai no ya ka pisa ka badai ka jong kita ki brio henry ba lepat usuitan uyo ban to ya ka tiar ka jonga
nakapla ka jonga da shisha ngamla ban sha ai kane bat nga duai hak mat jome balalong kupno ru man pen phai pat ya kane ga mobile ka jonga ka ba usaitan ulawan ban to nanga bat kumta nga yai duai man lakasni bat habaki para ki jonga ki ong hai no yanga uni uchajar na maka mobile jong phila ja phim dan kam shu hanre ngala ong ngadon ka chingan bangan yo pan Ublem pen pai pat eka bau setan ulat to nanga namar ngam cukwa ban to ka pisa jong no ru ngam cukwa ban bam ka pisa ka jong no ru ko sep jong no ru namar kata usetan ndam hak dan hak dalele ru bawan to ru nanga bat kumta kala yat ka por shita yo arta yo laita yo Parok hai kilayar ki yang bang ongan sayo pat ya kata mobile bang dan kata cinget ke bas scam bang ada keren scam hiru bangan yo apa dalam kumno ru bat andala dap sau post ngi utau pulet ulo phone nga ulo ongkong wan sim kanika mobile jopi ngila yo ba kila don kibalato bat kila dig te kinong juai sau post ngi kanika mobile ka jonga kala poisha juai henry ngala yo pat balenga yo pat nama bang ngam jukwa bangan shim ya ka jong no ru henry tang ya ka ba ublehi ukurku ya ngai kata namar kata ngakwa ban ai ji hi ka ye phi halor kane ka banta bala da phi yo ya kano lada ka ka mobile ne lada ka ka pisa ne lada ka ka mobile pila man pen phai pat ya ka mobile jong ki da ka ba phim switch off ya ka tuka phone henry habaki phone pen pai pat bala da piyo pat ya ka pisa namadan wachukwa ban tap shapok pla namar bon ngala yu iki brio habaki yo pisa na pasurok yung ani kanita kadika bok ka jonga kanita kadika nosip ka jonga bat ladaki bakla pentam ki brio hapo dukan ru ki ong kani kadika bok ka jonga kani kadika nosip ka jonga henry nga kwa bangan ong ye phi wat nom le kumta namaria kani ka we nginom klet ba habangi ja kitiar kitar jong la jong habangi ha kapisa na plala jong kat nongi penrani ki dor ki jongi ni ngausi bangi ja te balepat habangi yo na kendau bangin kemen bangin ong kani ka bok ka jonga bat kani ka nosip ka jonga henry ken mau ba lada phi le kum banga hi ngala le pen ma chibun ki jingker khu ha ka jing em ka jong phi la shisha le se phi ong ngam chukwa bangan bam sap lani ngam paju to kapisa jono henry don ki bala to nanga bat lasya lute nanga lasya shekla yanga daki babon nakwa ban ong ye phi uble un pen pha ye phi rengkat kesut lada kamja kum kata kumba kala jaya nga bangala yo pat ye ke ba ubre ulato henry nganiat ho ye phi uble un kurku pat ye phi daki wei pat kilenti lakam long da kata ka phin yo ya kata ka ba philaja henry da ka wei pat kilenti uble ula ban kurku ye phi namar kata ngakwa bangan ong ye phi ba lada phi em hi ka jing em ka ba pen sngau ha yo uble lada phim kwa hi ban shim wat ta shi tingkaru naki brio lani nano kamut uble un yo ban kurku ya ka jing em ka jong phi ningkong un ai phi ka met ka ba kwat ka ba khia un ai phi ka jik sok bat ka jing men bat lada shisha phi la sha shukor habon ki brio ngakwa aban ong ye phi lada phi la ya hi hakalenti ka ba shisha hakawe ka sngi phin yo bon sha nakata ka ba phi la sha shukor menno tinga nget phin yo jingger khu lengba ka ne ka jikai kaba ngala hikai ya phi lengba ka jingya lenti ka jonga baladang yo pisa na khendau nginam ong ngim tipte kane ka pisa ka de ka jongno henry ngin shim ya ka bat ngin thap no shapla jing aingu bat uble pat ulong uble bala uble un pen pai ken ya ka to ka pisa bajong kito ki brio ki bala ja no namar uble jungi ula ban le ki baro tena ka meta ka buram ka jong uble yero utrai amen.